U DIG Eastern Range, u David N R Marak, u la ong ba ka jinglap ïa ka Mangalsutra ka sati kaba dei kawei ka dak kaba la pynlong ïa ki pulit ban suba ïa ka Sonam Raghuvanshi ba ka lah ban don kti lang ha ka kam pynïap ïa u lok jong ka u Raja Raghuvanshi. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u David N R Marak u la ong ba nalor ka jinglap ki pulit ïa ka met ïap jong u Raja Raghuvanshi ha ka 2 tarik bad ïa ka wait ha ka 3 tarik, ka la nang jur shuh shuh ka jingsuba ba ka Sonam ka don kti lang ban pynïap ïa la u lok. Une u DIG u la ïathuh ruh ba ka Sonam ka la phla ba ka la don kti ban pynïap ïa u lok jong ka. Bad mynta ki pulit ki ïaleh ban wad bniah mano ba long mastermind halor kane ka jingpynïap. Namar kumba ka long mynta ka Sonam bad u Raj Kushwaha ki ïa ñiad uwei ïa uwei. Hooid ka la phla ba ka don bynta ha ka jingïasuk buit, hynrei ka jingkylli ba mano ba suk buit nyngkong eh. Kane ka dei kaba donkam ban hap ban pynshisha. Naba ka Sonam ka la kynnoh ïa u Raj, katba u Raj u la kynnoh ïa ka Sonam, la ong u DIG. U la ïathuh ruh ba ki pulit ki la sdang ban suba ba ka Sonam ka lah ban don kti lang ban pynïap ïa la u lok, namar hadien ba la bud dien ïa ki rynsan social media jong ki shi kurim. Namar ka Sonam kam shym la buh dur ha ki social media, wat la ka dei ka nongjngohkai shapoh Sohra. Haba ïadei bad ka jingkam ba ka Sonam ka la kular ban siew haduh 20 lak sha ki nongpynïap briew, u DIG u la ong kane ka dang don ha ka jingtohkit bad kane ka dei kaba ngi kynnoh ïa kine ki nongshah suba. Kumta ngam pat lah ban batai ei ei halor kane ka bynta. Ïa kane ngin dang pynthikna lyngba ka jingtohkit bad kaba pynshong nongrim ïa ka jingbatai jong ki. Ngin sa pynshisha ïa kaei kaba ki ong. Bad hadien kane ngin sa lah ban ong katno lane ha kano ka rukom la pynïaid ïa ka jingsiew pisa, la pynrap shuh shuh u DIG. U DIG u la pyntip ba ïa baroh ki nongshah kynnoh un sa ïalam biang sha Sohra ban pynwandur biang ïa kane ka kam bymman hadien ba la dep ka jingtohkit. U la ïathuh ruh ba ha ka jingtohkit ki la lap lai tylli ki scooty ba la shim wai na Shillong. Ka scooty ba pyndonkam ka Sonam bad u Raja kaba la pynïeng ha ka shnong Sohra Rim kaba la ïoh kurup da ki pulit. Ki pulit ki dang tohkit haba ïadei bad ki ar tylli kiwei pat ki scooty kiba la pyndonkam da kine ki nongpynïap briew. Tang kine ki video, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki video kiba kum kine.